Kilong kami na kasnong maulendap hariboy, hapo kalama jong kakiw sa Prang Village Organization, hakajing yutray lang bat ka Meghalaya Basin Development Authority, kadwar bar snong bat kajing isimbentalang jong kisnong baper ki badon haruot kapung umyam, kilapenlong ya ka program ka bakarpang, ya ka balatip kum ka clean umyam campaign, ban penne pensa ya kajing itanat kapung umyam, kabaday kaway nakijaka jengok kay bapaw nam hakajala, ban penkhut ya barok ki saudong saukun jong katay kapung, kabaladap bat sata tang daki jabo jaban, ki plastik, ki bilor bat kiway. Ya katay kajing penkhut ya kapung umyam lasdang na ka arpusan tarik mentau benay, lingba kajing isim kia jong kilong kami kasnong maulendap, bat kabala kershan langru, daki samla puli jong ka UCC College, bat ka St. Anthony's College Shillong, bat ya katay kajing penkhut la penkut no menta kasni, haga bala yuwa ban sakhiru, ya kajing ishir kay jong ki jabo, bala yuwa ban lum na ruot katay kapung. Hakatay kasni kajing penkut ya katay ka clean umyam campaign, nakaliang kilong kami jong kasnong maulendap, bat kisnong ki bamarjan, ki samla puli jong ka UCC, bat ka St. Anthony's College, kila siyem benta ban lum ya ki jabo jaban, Kibalar ben harut kapung umyam, kibala tuod na sor Shillong, ban pensniudor ya kajing itanat jong kapung, kabadayru ka jakpo, jong kibabun kinong song snong, syakatay kathan. Buat mo ba ngan ai hab ngan ai kani ka por ka baminta kalong sapang ka jingkot ka kani ka bakut ka basuba baleng ba kani ka kini ki jabo ki bawan tu ka debit na sor Shillong kam dei nangi nang ni tengi pat ngi hab ban pen khoj kini ki jabo tenga kerpat na sor Shillong banang ni sakmat ba pinya ri kendong ba pinumya berat pat harsyo iki plastik iki jabo gi ba lengba ka jing ya trilang ka jongpi ngila ban yo biang ya kan kapung umyam ka jungi ka bakhoj ka basuba ba hang ne ki bun ha kini ki bawan pitkai ki bawan jungok kai mo te lengba jong kan ka jing jabo palat kini ki nyot ki ai kala long ka jing du nong ngi ru kinong song song ni na do sngi monde absan terik hadu mentar sngi ngila dep ban pelong ya kan ka program ka jongi te kan ke jung pen khoj jongi kam yangi ki dei ki SSG ke baning kong mo di SSG bat hiseng samla snong ki dan mentalang bat ngi bat ki dekat jongka jongki member jongki isi snong ki dan lang bat ngi long ni ka clean umyam campaign ka long ban PE ka ni ka dam barok ko wei bakadan ni dam saj barok saudong joni ka dam ki dan de ki nyut jabo sudah ki bawana kawa umkhra bat kawa umsyat dik susah bigam tu ki dam ba yang ki dan hang ni ba yang ta ka penlong wat ya ka jingjeliu jong ka ni kapung ru bala penlingkot no nakada ba ki babun kini ki nyut kinya ki bala wan ban setap khamtam saudong jong ka ni ka pung umyam te ka jing penlong ya ka ni ka clean umyam campaign kalong bangin pen hi ya ki breu ya ka jimut jeng pakhat jong ki breu khoj samla kilong kemi kilong papar khoj banyak khoj khnang ba da ka jing khoj jong ka ni ka dam ka khamtam ni ki snong majar ni khoj hi mangi bat ki bawan kai nama kani kalong kani jingdon jong kani kadam kalong kum ka spot wi kini jaka jong sini telada ka jebo manu panuan tangi haban pen khoj ni haban preserve ni haban khnang ba ki ba nas ki bawan kai kini yo banwan kai
Tebak kawai kalong kanlong kajing pen iru ika sorka bak sorka kan perhat kan ki lat kilenti banyada ya kajing wantu kini kijabo nang ba kan ka leng ba ka serpi bat ka wa mkhra ngaman ong sya kitu kinong song snong ki ba song haru jong ka wa mkhra halenter haru jong kalenter ka wa mkhra ba ka wa serpi kin alam kan kajing yada ba kinum bret pathari ki nyut ki nya ki na ki jong ki ka wa nama kitip sya baleng wa ki bret atiki wa mkhra wa serpi ka wantu sya kan bala da kajing lada kani ka wa kalong si kalong kum tadi stang pos nem ki no ki bri kinum nu su pan wan sajan jong ni ka wa tengi di ban kin di ban ya rap lem yang ni om bagi ijen jar tang mangi hang ni ningkong thoi kan gelong ijen jar jong ni kisnong bajan bakani kapung bat ikan ketaru ya ka kot ya kia jong kot kino selong bakin ya tang nang ni kinum la su ban ya nama ba lada kalong si kalong me ba lada ki kim sim khialang kim alang ka kati kaman kati katiang nama ba ka jabo ba ro khoi bres long ka wan lut hang ni apo ka umyam lada kim sim khialang kan long ka jing du nong ka bakrau ya ka state pro ko weekend baik dia students and the faculty from UCC, our friends from St. Anthony's College who have come all the way. Ki para nong song snong na po maulendam. Ba jepi baro ki bedon lang hang ni. They say that water is life. And when St. Anthony's walked into this venue, they brought the life with them. Suddenly there was activity here. Otherwise, all our friends from UCC were playing with stones and water. You know, she has said that, our Iron Lady has said from Jordan.